Ka jingdon jong ki mawniam bad ki jaka kiba pawnam ha kylleng ka Ri Khasi bad Jaiñtia ha kine ki sngi ki la sdang ban jah lut, la pynpaw u Bah Dmixstar Lyngdoh, uba dei u Secretary jong ka Ri Khaiñ Lyngdoh Nonglyngkin, haba kren bad u nongthoh khubor ha ka ïingsah ka jong u. Utei u rangbah u la ong ruh ba lada ki nongshong shnong ha kane ka juk kim burom bad kheiñ kor shuh ïa ki khlem artatien, wat ka jaitbynriew ruh kan sa jah noh. Mynta to ngin ïa sngap ïa kaei kaba une u rangbah u don ban ong. Na ka liang jong nga, kum uwei uba bat bha ïa ki riti dustur jong ka kur ka jait, bad uba dei kum uwei na ki Secretary Executive Ri Khaiñ Lyngdoh Nonglyngkin, haba nga da ïaid kylleng kylleng, nga ïohi ïa ki jaka kiba don nam, kiba pawnam, ki la sdang jah lut. Nga don ka jingktah haduh katta katta, bad nga da sngewsih ruh ban ong ba kita ki jaka donkam kin duh noh. Te kiba sah mynta ngi ïohi hangto hangne ki dei ki mawnam bad ki mawniam. Te lada ngan shu kren lyngkot, lada kine ki mawnam ki mawniam hapoh ka Bri u Hynñiewtrep kin jah noh, kaba mut ba ka Ri Khasi ka jong ngi ka lah ban jah. Hi nga don ka jingktah haduh katta katta. Dei na kata ka daw ka jingkyntu ka jong nga ïa kylleng ki kur ki jait hapoh ka Ri Khasi, kiba don ki mawlong, ki mawteh, ki mawnam, ki mawniam, ki dei ban pynneh pynsah. Lada ki la kyllon ruh ngi dei ban pynïeng biang ïa ki. Kata ka dei ka jingkwah jong nga. Te hapoh ka Ri Khasi jong ngi ki don kine ki jait maw. Wei ka dei u mawniam. Ïa une u mawniam ki shem ba u dei u maw uba im. Kata ka dei ka jingngeit ka jong u Khasi jong ngi. Balei ki ong u maw ba im? Lyngba jong une u maw ki ïakren bad U Blei, ki ai nguh ai dem, namar dei tang u maw uba neh uba sah, uba ym twar lano lano. Ïa ka dei kata daw. Te lyngba une u maw, ka dak ka jong ki ka long ban kynmaw lut ïa kiei kiei baroh kiba u la leh. Ki ïathuh khana ha u, ki kren ha u, ki pan ha u, bad ïa kaei kaba ki shem lyngba jong u maw, u jubab ïa u khun bynriew. Ka long kaba shisha. Kumba nga la ong mynne, ki don ki mawniam, ki don ki mawnam. Te ïa ki mawnam la pynïeng na ka bynta kano kano ka daw kaba ki shem ba ka long ka jaka kaba don nam, ïa u riew don nam, lane kano kano, kata ka dei ba ar. Te ban ring ïa kine ki maw, lada ngin peit ha ka jinglong tlot ka jong ngi mynta, la eh haduh katta kumno ki lah ban ring. Ki maw kiba 20 phut, ka jingheh ka long haduh 10 phut ki don, kiba 5 phut ki don, ka long kaba eh. Hynrei ka jingngeit ka jong u Khasi ki ngeit beit ba ka ktien, ka thylliej, ka khan, kren ïa ka hok, u maw u kohnguh. Te ki leh kumne. Ki don kiba ring tang da ka nia. Ki don kiba ring da ki thning, da ki kynja thning pathaw. Ki don ba dei kiba ring da ka um. Ki don ba dei kiba ring ïa ki da ki jyrmi. Kata ka u maw u kohnguh ïa kaei kaba ka khan ka la kup, ka la batai. Bad katkum ka jingkwah ka jong ki, u maw u kohnguh. Kata ka dei ka shisha. Te ban ïa pyrkhat ha ka por jong ngi mynta te hap da ki JCB. Hynrei ka jingngeit jong u Khasi ka urlong kumba u kwah.